Kajing im jungi kasuka kamen bah dap tangki jing so bah sudah dan wa iya dan wa susu ya tidak mangga mama asu ya kata bila benar tertini nga hindi kajing ke jongai pi kanam kala berkonom don ke ikiru kabala berpenyaklan ya pi da kajing jonga ngadap da kajing su yu blay ruban pentip shapi ba khatsau khatsan joni benai agas ngin wan ban peni ya kaplim karam hakli riat west ban ngangai pin wan si da jaka don preng jofi filasyo asngo ni ka film men repi klempat wan pet wan no wan saki daladi wan man ngap daladi yo ihi daladi pangangai try un kerku ya pi kapor pen i galong khape beje shi beje steng sau beje barkum jo ru aga por jan mit nreu shpawa hati asni ka friday bat ka saturday sngi to ding si sajan baga jaga kan long hapo cleariat community hall west ngai tran kerku ya pi ngen sekindo akiti sngi pentip lang ishaki porlok ki jo piru baka plim karam kawan hapo cleariat tran kerku ya pi ngen sekindo akiti sngi kubless shibun amen. Yaroi try. Hakani ka Porsche banganlet, ya ka tin ka jomble, ya ka ban hikai, hakani ka jaka. Ngakwa ya ka ban wanra shwa ya kani ka benta, tengteng hak ka jingim ka jongi habangiya bat utray. Kadon ka por ka ba ngisngolungo balay kiwan ki jingjia kum kini hak ta ka jingim ka jongi kan. Namar balay kidon haki benta habang ngingilek ngiya lang ba tengteng ngimla ban sungthu balay kum kita ki jingjia ba kiwan jia hak ta ka jingim ka jongi. Tengteng haba pitre kat ba pitre pim judap namar unong bamdu ubamdu no yagata. Piri ye ka jingri pimyo apat dalade banyo ay kanong nang ta. Kanong na pila Julia lang ba akong kita pitre hanre pim judap. Pile ay kam cuman ba. Kanong na pila Julia lang ba kata. Okay. Ngayla ba niyo igibabon. But teng hakajing ka jungi habakalong kumta. Dadon pat bawan nong piyay lang ba kabak kem kat teng daong ba. Utray udon ringkat bat pi. Bat hakung kata kapor haba daong utray udon ringkat bat pi ngisngo ban jubah ong lada utray udon ringkat. Tabelay kan long kumni bat kajing ka jonga. Teng iwan ra iya kata kajing kali. Kanong na pi haba piyay lang ba tigicing teng kawan kata kasurem tip balay ublay udon ringkat bat nga. Ne ngalale pop ye. Ne ublay syam sobha ya nga. Ne ublay hi don ne. Kanong wala juwan kum kita kijing sngawag. Okay. Ngai babon hi hakani ka jaka. Namar hakani ka por ngan kren ya kata de kata ngawan ra. Namar pila ban sungthu ya ka ka bajia bat kata jingim ka jongpi. Ngakwa ban ra ya ka phang jong ka jingkren ka dei. Ka jingkular 100 don jing Teng ki don bon ba ki jingkular ki jong blay ka jingim jongi. Hanre ngidon pat kita ki jing Namang ini pej hakani ka singi namar ki kon Israel kila ya don hakata ka ri balakular. Ban yo yang ni ka ri ya ki kamdai ka besok. Lakular ya kani ka ri hau kpataman jongki ubakerteng u Abraham. But lakular ya u Abraham ba ino yala ka jong ka ying yala ka jong ki kur but yala ka jong ka ri. Ino ya kata balay upa ino namar balay wangan say kay ka batamay ka civilization ka batamay ne ka jakban reo ka batamay barangan ayame ya kata kari kani kari kami sno ay but kay Egypt civilization kami sno ay but Mesopotamia kami sno ay but ka Harappa kami sno ay ro but ka Chinese civilization but ublay ukular yu Abraham ya kata but haba ukular yu Abraham day namar kata Abraham ummi no nangta. But haba umi usa nong way hakata ka ri jong ka jingkular Hebrew kat way finda puli hangta. Kong usa kum so shnong tip kani ganday ne
Ublay pat uangan say jaj ben riu na o, riu say tang uwe kuon jong kajing kular. Baru tahu dia Ishak. Hadin jong Ishak, say you Jacob. Hadin jong Jacob, kadar ki jaj. Bar kini baro nyopong pat na kita ki jaj. Kila hiar sa Egypt, namar balay kadon kan nemsniu hak taka kanan baki kisah ken. Kila hiar hangta, bar ki hiar kisah do hangta palat saus pas nem tam. Kila ya sado hangta, bat nang tau blay wong. Mi ngan pen po ye pi menta sa kari la jong. Da kumno re kumno. Kala simpor bakinyo ya kari la jong. San spas nem tam. Kumno hapo en ruspa. Naduno Abraham hado bakinde ya poi sa kategori la jong. Ladang kain so sa opos nem hakari klau. But hado bo Joshua unda job lot baro nyong spas nem ai. Nau Abraham bakinyo ya kane kari ya kabaki khat kari Israel gen. But habakila yo ya kata ke Israel nganong yepi ke Israel la pia ya ke katkum ki jaj jongki. Kampat semla don hak jing san shar jong wei breu. Dei nama kata kila yo ikinong itu lupa baper. But kila ya shong hak kata ri jong jing kular. Hari onda bala don hak jing kular lengo bakawan ka jing hak jing em jongki. Teng ngap na pir kila jio so yo ji su pin yo lot ka jing ku. Teng la yo try ro. Ya lang ba ka jing kanungot bala yo try ka ni ka jaka. Papila pediang yo try kumunong panim barmet jong pi. Ngakwa bani ikikti papila pediang yo jisu. Ngala bani yo I baro ikikti ki bara. Kanungot pat manta pila ada pediang ka jing kular ka jong jisu handa pidon ka jing rakti. Babu ni da kataro. Pio namar kiniro kila yo ka jing kular. Handa ki don pat ka jing handa ka jing ka jong ki. Kade ka ni ka daw. Namar kila lendat no ya utrai nganget pi pat lendat de kata ayai ne hak jingkular wanu martatin utrai udan ban le ke bakrau ka Bible ka ong te ki kon Israel kila le ya ka basnio kila le ke fite bon ba ki bangai mansua haba kidang don bar ka pertai kile kam snio hadin ba kila kala ka bamon ki eno ya kam snio ki wan shakijing shakri hadin pat la don shaki jeseng kila don shakijing shakri ki sedang yang man le kam snio fite kam snio ayo sedang banya lornino sedang banya tu kana no iwe ngakwa banong yepi wadu ailat bau syaitan un syukur amen lada fioi mano balong bonsen kubom la ka jong ka sentur namaru blay uklamai bor yang abadia pi ya bangin bishar amen kat kam jungi ke di banduai haba fioi kita ki para bangai ki don hapa dengge ka jing Tolot. Berka Bible hang ni kini kistang ban le ya ka kamsni hangta. Berka Bible ka ong wo blay ula aino ya ki hakikti jongki Midian. Berka Bible ka ong hinyos nem kini ki Midian nem kila senshar. Berhaba senshar jongki Midian nem pinda pet batang teng hag ngap na pir ngiya lang ba kata kile kumno kini ki Midian. Pite ka Bible ka batang ka ong ba haba ki Israel kila bet kita ki Midian ki one kill but ki Amalek but ki kon mingi kita kilayawan kiyo persyak yaki. Ngalingo ang ni ki Midian em ki tep hakum nawan panisno bat ki way bat ki Amalek kan mau kini gidi kita yaki ba ublay ong Yusol penjatlot di Amalek om tang katau ong ki kon Israel ba melek kategori penjatlot namar kini ki kon Israel ki klam penjatlot hakapor jong Joshua kitip ka jayo kini ki beriu em ki wan biang ban sensyar kan mau baik haba pi kelak aba mod em penjatlut ki ki so jong syaitan na ka jing em jong pi amen nama lada om jot piang kani kan om lei em pim tep lano ukalading ba biang uta bat ukjap biang ye pi ngalai bon ba ki beriu kila kelak aba mod kila ka kiat hari-hari si post nem ki ngop biang kila ka drugs ki ngop biang kila ya ka kam klim kam aurea har ki ngop biang ka dau ade bakim pendekut bakim klong no ya kata na ka jing em ka jong ki baro ken kishim sting bakin ong beng hanum lelei har pimla ban tep shano ka ka bakajia namar teng ki don nganong fi ngim ki dia lut na ngila yo tram dei ka jing bakla baklam yo tra la yo har klam ki dia lut long tikum kini ki kun Israel kila yo ya ka ni ka ri jing kular har ki klam ki dia pat yaki tu ki beriu badan hang tabo blay ong penjatlot yaki Midian yaki Amalek kan ma wang ki Hittites wang penjatlot dia kita baro
Hendak kini kim tre, kei ki baca manta, kini ki wan, kini ki bedal wan ne em ka ba ma bah. Kile ayu ka Bible ka ba ki kon Israel ki bet. Kile ayu ki Midian ki wan kio. Ki kon Israel ki bet, ki Midian kile ayu ki wan kio. Pindah lengo. Aku aban pini ya fi hang ni. Ken ma ba nong shun ha ba udawan man yele ya PM. Umele fi dak basok pe wei samal ngaku aban pini ya fi. Siapa uni Goliat pe uwan yele baru David uwan yele adu wei. Haga dekat ke basau pusan wei samal kat nyau sau pusan. David te ula ong hau tau Filistia. Me wan hanga. Daka white lam, but daka som, but daka ste. Ken ma ba ha nong shun udawan ya PM ban yele. Unwan ralut ya ki atiar ki jong o banyale ya pi. What him sting ya unong ele jong pi. Unda wanem unwan ralut baro banyale. Kan ma une uwan banyale yu debet upet ya uang. Me wan daki lightly ki me wan. Ringang wan ha kerteng jong trai uang. Sutu hang ne. Bo nong shun ha bo uda wanem ya pi ukwa ya pi em ba pin crow. Bapin kut nak sendon. Tikini ki Midian bet ki Amalek kile ayu em. Habaman ba kile bet kini ki kon Israel. Ki Midian kile ayu. Ki wan ha kata ka jaka. Ngan pai biang capo nong bishal nong benrio dekat balai. Haba ki Israel kila bet. Kita ki Midian kila wan kio. Bat ki Amalek bat ki kon mingi. Don lai ki nong shun. Pindah kenma perbawan yu David lai wan rak Goliat. Hang ne wan lai ki nong shun ki wan hang ne. Ki Midian ki Amalek bat ki kon mingi. Ki kon yo? Ki ru start din eh. Ngam tip yo day na kitaro. Piyo em. Ka klambatai hang ne ka jat yu ne. Hada ki wan kini. Ki le yu kini ki wan. Ka Bible ka ong. Ki dalai wan kiu persya ki bat ki le share dara persya ki bat ki la pendo ya ke jingmi ke kendo hadu ba mepoi sa Gaza but kim shem la ino jing bam shu ya ke Israel lemne langbrot lemne masi lemne kada wow kam de ke jing ele ka basuk ne haba one nem kile yu kida pendolot ya ke jingmi jong ka kendo kamot ke ba ki rap pendolot ki langbrot baki don ki pendolot ki masi baki don ki pendolot nganong fi ki kada ki badon ki pendolot namar don tanggawe gadau bakin nom yo bam kinom yo ayo kani ka kren hak bakan jado okay ki kon Israel ta shuman manta lada pim yo bam pijayo ha siang mo hungry man is an angry man kila jisung kata Walau beriu usak tangan tu long beriu bitar. Denel, kawai nengkong doa pi kami obam pi sangap jar syapim kuat keren ni deno. Pi long telot kamet. Lada pi mi obam bun sengi kabamut kabor nak kamet kejong pi kedekut no. Lada pi mi ohi kabam kabamut kita kidok jam jong pi kem terekam bat pi yap no. Mdan kam menu man penyap ya pi yap tangan. Kata kadai ke. Kalau kum juru usai tan yang apa dia pi mentah. Uyale, pite usai tan uyale ingin tangkawai. Bangin yap tangan hak bakan zaman sim. Udah share darah. Banyele persya yangi bangin yo ya ke jingbam ke bakan zaman sim. Udah kuae bangin crow hak bakan zaman sim. Kemudian ki ong ngim tan kam banyele thma bat kini. Ngin job ya ke thma kelam darah white lam ya ki. Ki ong begam ta ngin job ya katma klam darayu white lam yaki ngin le tanggawai kata kadai bangin penyap tangan yaki ngin biyo kan mau bah usai tan undam kambalai yang ni usu penyap tangan yang ni nak jing sisa jong kaktin ke jong belai ngila crow ha ka jing long man sim ngila ayo ngila crow kata kadai ke buitap kejong usai tan ban pan crow yang ni habakan zaman saya perkat maki hato kam long kum jo teng hangi no ngi trei ngi ri ching ri omi ngi don mentah hakum kata ka bentata ngi don mentah ha ke ching hiran ha ka yo ka got nganong ibi kan ni gede ke ba ma ba ngi don ha kata ka bentah
Siu peni kumana jerong ngi biang bah. Hari kan ma babon bah terkong mentah. Bersoitan em ukwa ya kata. Ban penterkong yang ngi hakan jadok bat hakan zaman siam. Ban terkong kata kadi kebuitap usu share darah umlei wang amdan kamangan lei. Ngin siu penjat bet yak bagi kile. Dai namar kata usoitan em upenjat bet tangi kijing duai jongi. Banam pet pi duai ublei jong pi jubab. Pet pi duai la duai arsen em pet ublei kam jubab mut umla banjia ke kamba. Ukwa ban penjat ingi tang na kata kajing tip ya ublei. Hadin jong kani ke Bible ke batai. Kidon hak ri jong ke jingkular. Hari mentah hak kani ke ri jong ke jingkular em kilalong kibriu em ngada kila ban ong ipi. Kimla ban lei syo namar balai om dan jingmi na ka kendo om dan jingmi na ka jingri. Namar ki kon Israel hak kani ke por kitip tang arteli ke kam. Kata kani ke kam ri jingri bat ke kam rep. Kim dai ki nong khai kum ki kon Ismail kini kim tip ya ka kam khai ki tip tangi kani ka arkam bat usaitan upan kejap ya kata hadin jong kata ka Bible kong kini kila linear ha utrai pinlap ya kata ka dekot ka basan aban rio bat hadin jong kata ka Bible kong te habaki kon Israel kila linear ublai usai yo nong itu lupa hau kon Israel Badulaong kumne wang utrai ublay ki Israel. Ngang ngalawan lam no yapi na kari Egypt. Habang ngalapan mi no yapi. Haka ying ka chinglong maraw. But nga la plat yapi na kikti ki Egypt. But na kiti baro kibalaban ben yapi. Nga la beru yaki naka. But kumta ter ulawan ra yaka jinget ho lupa hang ne. Baduong ngalong utrai ublay jong pi. Pinum syapting yaki blay ki amor. Hakari jong ki bapishong Henry Pim shem la shashkor yaki ktin jonga Pinum syapting ano yaki blay jong ki amor Kai ka bajia hang ne am oni nong tulupa am upen kan mau ki kon Israel Kan mau pisa hakane ka ri jong ki amor ba kini don ki blay jong ki Bat ki blay ki jong ki hikai tanggawai Ban penjot no ya ki wei pat ki bam ngai ya ublai jong ki man penjot no ya kita ki brio ki bam ngai ya ublai jong ki kata ka de jehi kai jong kita ublai jong ki amor ban penjot no ya kita ki brio ki bam ngai ya ka jehi kai jong ublai amor bat hatu menta kamlong kumta pet kari ka jia ayu pet sa Bangladesh ka jia ayu menta Lada pimday na kato kaway kanyam penjat no yaki baro. Na po college kilit ban say lada kitip ba pimday kia bom pajba. Kay kabala jia ha Syria. Kay kabala jia nganong yapi siya po Iraq. Kidewi kita. Wat ha kani ka region iro menta. Bomday na kani kanyam kanglot ya kita. Kan mau ba? Kani kamday na do ka por menta mo. Nadu ka por manswa na maru blay uong yakatay ki blay jung ki amor ong no na mar ba kim nget yang penjot yaki kata ka di ka jing hikai jung kita ki blay amor blay ayu ta blay jung amor tao de ubal bat kum joro ashera kita ki blay baki amani ban la hikai da kita ki blay yaki am ban le yakata kabamot ban shongshit nyam ban iyo Fiti kidan ba kibre fina pule tish ki nong room nong ba shipau de khat ka ba ar kyong kidan ta ka jing shit rahem han kim don ya ka jing tep kim don ni gai shit rahem ba kan diam mem ka dikata ka bentam ka ba pen shit rahem ba han don pat ka jing tep chi shabat lo ong penjot yaki dai namar kata ki wan pan penjot yaki ni ki Israel nama kini ki Israel kim ngai shakini ki blai ong penjot yaki hari ni nong itu lupa ong WhatsApp ting ngala ong hari namar balai pi hapan syak kom nem namar pi la syak skor yak namar ba pim shem la syak skor yak tin jong ublai ubaim dai namar kata kawan kom kene perkat pi kiladon ha ka jingkular hari kat kum ka por ba ki yad ki klet no ban syak skor yak kata ka tin tadai namar kata Kiwan kini ke basniu kajia ha ka jingem ka chongki. Pat hakum kata ka por ublay wi kendo yo ne samla.
Barhabau leit bani kendo yau neu samla. Ubah kerteng u Gideon berka kerteng ke jong uhi ke bemut uta ubah penkelon. Berka Bible ke batai hangani ke jaka uhi ubri udan hakata ke krem nganong yepi. Hai ba kata ke kadeka ketika jaka nganong yepi ke baju kem so uya kendo ya uken. Handai une ubri uburi ya lade namar balai udang syok kau hakata ke jaka. Barhabau syok kau hakata ke jaka balai ayu fitem namar kikon Israelem hakani ko por lada ki Midian ki yoi baki kun Israel ki don kau hagak ti jong ki em ki syak kini no. Dai namar kata ulai buri ya lade balai don kamban em. Lada klem ka bam lah ban em. Ulait hagata ka jaka bakem so wan ulait ban syok kau. Ka Bible ka batay ba unyo ya ka ban bam. Bat kam tam ka ngasna ban buri ya u naki Midian. Namar balay lada kilap omlong. Kaniri ka jing kay ba yang apa dia piro. Da buri ba ya ka tin ka jong balay hala ka jong ka jingem. Na ito soitan unwanon kini yapi. Kan mau bahai kata soitan leyo. Fitip usyun ya PM namar ka tin pidon. Dia kata dari kop ya ka tin ka jong utrai hala ka jong ka donut. Amen. Na ito soitan em trap lanu ban sim na what ta uni ha kata ka por ka Bible ka ong angel utrai ula pau ha u bad ong ngastunat hang ne ong dekat bakat ar meu breu ba shinrang ubayu yu shinrang kot shinrang don jing don kam hi na kam don na ha meu breu ba shinrang kan mau kam don kentien katanya haktin kasih nama haktin parang ka ong mighty warrior. Kamnon kentien. Ne ba manchin rang em. Me uba penkelon ya kikut. Fitip uwan baik dem dak jingmut kerteng jong u. Ne wangal belai ukran ya u. Me uba penkelon ya kikut. Kidian habo yo semua ya kata. Wong kum ne. Kerat jong ala da uterai udon rengkat bat ngi belai pat. Kat kene kejing ya. Ngamtip kan nungguan lebih laju, teng laju don hakaman sim. Ablay medan bat ngabalay pat kum ne. Ugi dia nuong teng ne. Berkat mafi kata ka ba kabo ong kay kabangalayo ngo naki kepatemen jonga. Hanu tau blay ngimyoi la dau blay udon bat ngi balay kat ne. Kani yang kabde jong Gideon ngatrai babon nangi ngidon kani kajing kali. David hak sam Henry wong baka singkli ke jonga ke cilot dagi jingyam ke jonga balai Gideon hang ne ada balai udah rekat balai kat ne pat try wong open itu ya wong try wong ya ada khot bakat sa try te ula pek ha bad ula ong kelet hak ne ke bor jome ban bat pelat yaki Israel nakikti Midian ngam syam lapha mangayame tip ublay uklam sngap ya kata kan mau ngasi ong vi ci sin bo ublay wan keren ya VM unumpet ya kacing telot jong vi ci sin ba ong bo try uwan man ya keren mat ngaem kan mau kan ga wei bo try unumpet ya kacing telot jong aba jong vi nomor latib lupa ngi barok ba telot barok ba iyo ba telon Moses uang ngaba telon Jeremiah uang ngadang samla Isaiah uang kasentur jonga ka babet tengen menu baklam uat apa Bible puli na ha wa Abraham uang ngabam don kon na kwa bano Isaac uang katanga jonga ka balingki ka Rebeka menu baklam uat apa ka Bible pinsyam baro Baro abaya aja kata, hari ublay umpet ya kecing telon, payu Petrus ulay ya halor ngam, hari Yesus kamu, me men ngam senon hang tu me, salet yang alai sien cua kata ngam senon he kalau le ya kata udah kener ya ketiban ai, namar balai ngaku apa no visisien haba utrai wan keren ya pi, unumi keren sepang kecing telon nomor latip lupa, keren ya kecing la, baru orang kelet pelat dah kebor jome. Namar ngalapa
Gideon hang New York ani ka kantin ng kong do. Wang kelay pelaj da ka bor jong me namar ka kerteng ki jong me hi me ka day. Bamen pen kalan. Hadin jong ani. Gideon uang la day si shau trai usdang manwan ra ye kita ki jingkinia ban ai shau ni angel jong blay. But ka Bible ka ong ba Gideon ularung dekot ka bakat kendai hang tu. Gideon ularung sa po bat ula penkre ye ikun belang. Nah, kwa ba no vi blay untuk jo e vi el. Berkat ma pi namar balai kong ba ki kon mit ki ni ki Midian ki penjatlot dia ki jing bam jong ki. Mentapat Gideon uang ada day ta up Indiat. Say day tay kun lang berot. Berkat ma pi mentau Gideon naik peniap lang berot. Tip ti angel de sishana mde ti shana ngadang tunjuk sa tangaro. Bisa tu tip de sishana om day ne. Namar menta uka ban tunjuk. Ura ya ita ka Bible ka ori kon belang bat I pustang yai namar trai tu kau kat no bola le wan ra nang ta sna ku le ra bat ai kan mau you know menu bola le kam ta kan mau ka to ka riu kan thai habo walai ja upan klampan par poho upan ha ka por mtani fitep menta bling mji ajang ku namang iklet ban tunjo u blek jing ai Along fi duna bang iru sehikai. Rengi kwa ba pinsung tho ya kata. Pi kwa ban yo ya ka financial breakthrough. Ublay untun jo ba ya fi ya kijingai. But hai tu iporan per kerdo. Fi hang ni yang ngalengo Gideon udah not nabi manon rak pu par pimdan ye. But hang ni Gideon ni ba pli ulas na sa itay pustang. But hai ngo yo ublay ba Midian kalm yo de ye iti kun lang berat lalut. Ha? Ukendo try don stang itai kun lang berat bapli ngaperkat pi kumno uburi ni Midian ka Bible ka batay hang ni hadin jong ni bat ulabo ya kasarwa ha ukyu pa ni ya ka do ulabo ha ka tukri bat ulabo ya kasarwa ha ukyu bat ulawan lam ya ka hapo uta uding sning bat ula ayaka bat ka Bible ka ong bawangel ublay ula ong heu to shem ya kata do bat ukpu baklam tiat batu bo ya ki halor une mau siang batu te ya kata serwa te ula le kumta onda kumta uangel utrai ula ra ya kata tudu utau ding do ubah ka kti jong ula pendai ha kata do bat hau tai hai te kpu baklam tiat te ka ding kalam hino na tau mau siang bat ka Bible kong hadin jong ngan pli dekat ka ba arfuar te habau Gideon ula sultu bat ula ong Bula long wangel utrai u Gideon ula ong wa atrai u blay namar ngalayo markmat yau angel utrai te utrai ula ong to long ka jing suk hame WhatsApp ting manom yap tip kan mau ba kaning ka jing wan ra jong Gideon em ka jing tunjo udai ne une ta shon ran pe ulem no bar ka Bible ka ong ne wangel jong blay ulem no wang wan ra bu halor mau siang te itu ke serwa halor jeng kita kiba mewan rai ke do bu tak pu baru kata do tau ding do kami ke ding bad hang tau la su thobo ni do angel jong try ke Bible ka ong om tang angel try udah ong sendan a try uba ublay wong no udah su thobo ni do blay wong ade banyap menta hari angel jong ublay une ong ni Kanwan ke Jehovah Shalom hame. Unwan ke Jehovah Shalom namar udah keren hak ni ke jaka udah ong udah uneu angel utrai ong tolong sok mame. Tolong ayo. Hang ni ublay upeni la de komu Jehovah Shalom ublay jong ka jingsok. Ong meyo I yang amenom yap. Hara kanwan ka jingsok. Fitep uno ba shem yo Jesu. Ushem ya kata kajing sok ke bapalat ya kajing sempang baro. Amen. Palat ikai kajing sempang baro. Hadin jong kane ublay uay u kane gawai pat ke benta. O melayo I yang kelik penjat no ya kita ki blay jong ki kpa jong me hayeng jong me badon. Ya kata ke blay Ashera bat kumjuru ya tau blay bal. Pinlap ya kita haki dekot kiba arpusan arpun riu pinlap ya kata. Bat ka Bible ka ong ba Gideon ula shem yeshi pongot ki sakri.
jong u bat ula le kumbau ong utrai ti namar ula syapting ya ke kuru kpa jong u bat kita kirong ba kata ka snong le ya ka men sngi bat ula le men me fitep nang kong do ble ya ba khot ya pi kan mau ben un pa kriya shwa ya ki na ka yeng ka jong pi u klam pa shabar pa kriya i te ki ble bat ula le kum ta hadin jong kata am kai ka bajia ki pai ba jong kata ka snong ki tep ya kata ki bot yang dei mano ki lap doi Gideon bat hang tau kpa jong u Gideon ula wat bat ula ong Jika mentau ni kuparu am wan ya kanika jingat banong sisa kini ki blay kim day jong blay baim la day blay baim da ade ban ya dai la de bar kini ki mut peniap yu Gideon handre ukpa uyarap yu Gideon bat udah yo sendon ni ka kerteng ke batmai u Gideon hang tu u kerteng Jerubabal u yo kerteng ya kata ke batmai Namar balai ukpa uyarap ya uang lada bal de ublay ay bal ni le blay pipi ni le ya u hadin chong ani u Gideon usuto kam kut kata uang hakayeng ngalapan pera mentaka don sakay kay kabakraw bat ule kam no utunjo ya ublay uang ablay si shala na mekot ay ba uniu snyo unje ka khandau kan rakyang kalong kunta ba arsen utunjo biang ya ublay uang ay ba ka snyo kan rakyang ka khandau kan je ublay ule kumta bat hadin chong ne ublay uong kumta nong ba hinyo de khot banang kong fin de kendo pina puli hang to fin i onda kumta u Jerubabal u Gideon hadin ba ulapan pra ya blay thau bal ula kerteng be Jerubabal hada ki khot ro ya u Gideon but ba ula ki dang step but ula pha ya u but ka Bible ka ong utrai ula ong hau Gideon Kini kibriu namar balai harut kita kibriu kila wan lang mani snokti bat u Gideon. Nengkong mano banot baniang namar kecing slur ke jong Gideon. Manta kila yang kong balai po ar hajar ngot kibriu bat u Gideon. Ngakwa banong ipi. Lada pi slur ha ke jingat ke yeng jong pi kan kalabai. Amen. Hari itai basdang di kendo jinge bahamo. Mano basdang nganong ipi kam dai ke basuk nganong ipi. Bat hang ni am Gideon namar ba uyeng am ke Bible kong lai po ar hajar ngabar blay pada ong la bun tan me lai po ar hajar telep ne me ki ong ki no ba shakting bat ba khau et to un pai no khau et mo niu ting put ting et ka to shul ajia wut a pet sidan mano ta sili wut ja no ong lep no te un pai no ban lek no shala yeng klik no ong upa ya kata ngaju ong ro kiba chapting am kimla man sakri yo blay ka kitab simpan pau ka kran sai arpway pra kitab simpan pau ko ong ne hanrei ya kita kiba chapting bat kiba nget ya kiba ijli ya kiba peniap bat kiba karet bat kiba aiksud bat kiba mani blay thau bat ya kita barok kiba lam ler naga benta jongki kan long kata kapung bat Yaka on tang da ka ding bat da ukendok ka balong ka jingyap ka baar you know kiba sedang sudah kay kiba onge kiba yu onge pai tu para marjan what do shapting ong hiyo pitip ka jing shapting ngasi ong kalong contagious di nama kata namar pilih pitip Kan mau main hang ni Israel barok bating pot. Tu Gideon kena layu jeng selur. Uniat sekini baki arpu arhajar ngut kiting pot. Jayo. Kahima jong blay kan umla menlong. Kai ke bau blay utmu umla nganong pi. Bat ki bariu ki basyapting kahima jong blay kamla manyar. Kan mau bahanya kata. Pi kwa syakriu blay pi hap selur. Amen. Hap selur ke bangut karai jeng selur be pi sembet. Dep ki wei trek nam trek ngamar wei tengan bot. Amen. Kata kajing wai la sedang nane na jala jongi. Kiwat ki ong de na garu kata kajing wai mun swa basdang. Kan mau bet la ki wei kim trek ngamaroi ngan buat ngici penhe surba perkat bah ma doan jeseng pimlet jeseng ong ngaram lek pi ta pimlet no pi. Ngirwai pat la ki wei kim trek ngamaroi ngan buat. Pite ba ong ngamaroi am pihak kan mau be jing ya lenti jong try de maroi ki khon nom tep ulok nom tep kalok nom tep
Imei pa tip mlek nem ngate nga haban lek. Amen. Ke Bible hang ni kikuran. Hadin jangan ni. Si pau hajar sa ani stonat ba. Shumut nga perkat u Gideon lada dei u pastor. Udan ke ying mani ki bawan jeseng lai po ar hajar ngot. Nang ta ar po ar hajar ki man jeseng shu. Udai pastor bakumno. Bo blei ulakot. Ne udai pastor baplop na. Kiyo mentah. Kan mau Jisu sana jar ngot kiwan. Hadin ki ilot yu Jisu baro. Wat uang ya kita ki apostol misiar pini no enga. Wat jutieng haba ki briu ki mi na kajing em kajong pi. Namaru blei udan ya kaban penkot ya kajing em kajong pi. Amen. Yok kita ki briu kilong contagious lani kilong kita ki babet ki banyalam ya pi syaka basneo de kata blei penkenria lupa ya ki. Amen. Balada penkenria ni arwah uang taruh dang buan pelat ma kini ya. Dang buan palat si wajar. Baro pastor duai terai penroi ke balang jonga. Tanghang ni ngai ibo bleu ong penteli me ke balang. Denam dai. Hang ni ngai ui kata ngong fi ngil ayat lang ba. Bahang ni bawan jesengan ong fi la sa stang kumba hinyau prangot. Taram da slap me tang haus nam aja khat lai. Hanu blei utep kamba. Amen. Ya ka bahok kidon ki khamwan kum ta kidon kata haringa aingo yu blai namar kadai ka por ba pen kho jam phi habanya lang ba mo kadai ka por ka pang ha pa da ha ka jinglong ta ka business ru kada blai ku aban chef ye fi shaway am un ha ban pen khang ya ka ban kong ba tui por am pi dong blai don nem don na kidon ki brio ki la su sno hai tu business kam da tep bo blai la pen kre fi da ka way Duai manong atarai peni ki khmat jonga bangala maniu I ya kajing mayan ka jong me. Amen. Wanum ut balai kalong kum ne yo blai udan banyalam ya fi syaka wei pat karem syaka wei pat ka benta jong kajing em ha ka bakan jaman sim. Amen. Dai kata teng pi kendu ya ka breu ne yo breu kum nang salah pila mudur be wat uni ngani pe yong bat kani yo blai wang ngamon. Sisin blai mon em pi lang si pos nem rodang klat hi ya. Pihak bersekutu ya kata si post namru em dang daibot tadi kata wa Jepang men semper Allah cuma aingo terai kecingkit kelalat nanga namar himtep ke bau blai plan dai kata ngai kendo kata flip su aingo bet dai kata haki ke benta fi David abau sutu em man ka Henry senjamu aingo man ka Henry senjamu aingo na mau ong ngatep ublai jonga ulong baba amen dai kata hang ni em adi kata Wang kini sepo jar la bontan lek yalam yakiru haka hakai haka bat lek yalam yaki haka bat tunjo yaki haka ken mawet sok ban pediang ya Jisu ka ba ban pediang ya ka denam dai na ka denam dai na pediang Jisu ngap pediang wan kelaba mot wan lagi hajar lek tik pen baptis sausan ngut ngakwa banong fi ka em ka penikhlat Hang ni ong yalam yaki sakom, bat ka hi ka penyeklat, baro si pau jar kila leh sakom, bat bedi bat ka Bible ka ong hang tu, kumta ula yalam arsut ya upai ba lanong banyo dekat besan, upai ba sakom, utrai te ula ong hau Gideon, uno ubajlia dala utlit, kumba ukso ujlia, ya utamen bu kerpang, kumjoro uno ubadem laki khosio bandi, te ka jingkhen jong kita ki bajlia. Da ka bakendup da ka keti halaka syuntur ki lalong laispa ki rangba hanrei ki basa na ki na upat ba baro ki la dem la ki khosio bandi kai ga ba hang ne ong sngap ha penankam ya ka kentien kso kumba ukso ujlia kumboi pikan mau hai po testament thamai ong phang kso ha pikan mau ya no la khot kso Ha? Ya kan nong kanan la khot iu. Uno badon kata ka jinglong em kinyo ya utrai. Kikso em ki thu ba ye kan rat la jong. Mano badai. Bar haba ki wan so kan rat em kim pet ru kan rat upong iu ki jombe. Bat hang ni la ong ya kata. Ong kelek pia ya ki. Ki
Baru ngang ban phing thang ngin lech ngin dem kho siêu ngin pen khu je khu ngin ni di kum te denam dai ha hari so ba kimra ni kita di em nganong ifi kita dem be em kim yo issue ye ki i tang ko namar balai ci sen ha ba ki di em ki shania be ya ka banja ya ka jing tengan bar ki klet no ya ka jing tieng baro ki klet no u baro ki ngasi ong ro ci sen ba philek sakom jing pen baptis em kita haka takasi bat pe chui ki wei pe tangela de bat haka bat peleng akong ini ko namaru Jisu u ong ya kata amen la rau Jisu la pen baptis u haka tabele yang aru dei haka amen kan sapoi ka por kan dan ka jing penya klat nganong ipi namar ngamdan ni bangan debate ino hade kene de jing sisa ka jing pen baptis hi ka mamut pen ngamda phimla ban le de ke eru phila banon ra kanya da kano hade phimla ban pen sisa bat ka tien jong blai phimla banong be Jisu kamle pen ngam le hapa ko namar la pen ngam yo Jisu ko balada upol huong to perthubut yang aku mangang perthubut yo kres ka bamut ngi ha perthubut ya ka ibu Jisu long amen but sisin apa dio mem yo issue ni ublay uang kene yo Gideon pek mano bajlia ya ka kum kso ya ki mana ki papuli ki ong bet hakapor baki di ne por ki kilong telot bah to por nama kimlong alert ya la dia but hagani ga benta uang pek ya ki baki don hang ne ki bajlia kum kso lai spa ngot kini ki lai spa pti kilong no nala banong fi bling hab ban fin su tho ya kani ga jingmon kapamot kini kim pendan kam shu ya kajing perkat jong ki kajing shania lut ke jong ki kan dai be hau trai ki kemle ko mele para breo kan ma ba pi shakri yo blay pi haban klet ya ke jong ka perthai ban khmi be tang shu trai amen de kata u yo ne su ong khmi hau khon lang brot habangi khmi shu kam dan shu ka poringi ban khmi ke ka bajia sha ka diang sha ka mon Nada pidei kinong dua pinum kan mau mano basawa mano badang sdi mano badang le ayu pi kan mau tang yo try amen apa pi wan saka jesang rupiong ngawat yo try pinum kan mau ngaklet ban boy ka do sa bar ne ngadai sibet ban le yakendo pastoru kran slam palat kumta pi klet lot namang ngawan so try amen pio nama kidon gibrio nama kini ki badam kho si kilong alert bah ki yo i sa diang sa kamon par bagi dium kilaban pet hano no kapor aku asisen bayo sakri yo try dan su jakaban pet David tang hau try de kata uta bala bo ya kakti ha ka jinglor bet ya uban kertiang den gospel Lukas ka keren ya kata kan mau ha mono ba paiden ha katasman berem bakala mau sendon ha katengah jonglon kelama mulu sendon ne de ka ma ba kertiang den wang jet ikini ki laspa ngalangon kini ki kentai ajar news pa kinong ngila le standard ka tu kerkem di ngi sabe kila lek no bat laspa perkat ma pi kani ka balang jong Gideon ka jia iyo lai puar lami kentai ajar news pa dadai ma pi jaka Gideon pinong kum no ablay me khot shisha yang apa men kerku ne men pen kerdu na laispa ngalayu teng ublay fa pen kam ya pm un pen terkong rau ya pi hadu pinong be ngam dan bor syo de hang tau trai un long ka bor na blay ublay ule ya kene an pen pule mental nong ka ba hinyo kadekot ka ba nengkong anda kumta ujaru babal u Gideon ken bat kita ke paj ba kiba lambat u kilaya ke dang step bat kilaya si dara harut ke pukri harut te u paj ba median uladon sapang sate naki hajan ulum more hakatem ngakan mak ngangai pi kan mau ni ulum more de ai hai balasa no prai Jisu try te ula ong how Gideon kini gibriu kiba me bat me kibun yang aban ai no ya ki Midian hakakti jongki ba yo ki Israel kin sngo sarong yale yanga da ka baong kakti jonga hi kalapen yanga ki ongom no ublay wong
Lada da kini ki brio lada ngapenem ya ki Israel. Ki Israel kinong kani kam day na ublay. Kani day na ubrio. Kini ublay em umjusam ya kaburam jong u batno ro. Namar belay wang lada katne ki brio kinlek. Ki brio kinong ijop mangi ya ki. Wang ka jing job tikna. Ublay kamang mabang meni job. Hari ngangan am yo kaburam. Te wang ngan le ya kata bang ngangan yo kaburam. Nakwar ban ay man sim ya pi. Le ya ki bau day tang utray ban yo ya kaburam. Amen. Om mano ki brio. Day tang uchisu ubaday hok ban yo ya kaburam. Amen. Wanu mi sam ya kaburam ke jong ubat no. Bad wong. Day namar kata hadu da penrit lais pangot. Bad latikna na lais pangot. Om la ban job. Bad perkat ma pi hak awi kalian kidon kini ki Midian. Ka Bible kada kren syai ba ki ong ba syapang syate. Ka kada kren kong te upat ba ki Midian uladon syapang syate naki. Kini ki pet diayu kan diga dara. Ngong ipi ka ei ke bang utrai ule hak jing em ka jongi vitem. Ki briu em ki kulmar jing mod. Ki briu ke yo? Ki kulmar jing mod. Dan gibreu ba kamay da ki lak haki benai. Hari si sen ba yo utrai ki ong dang la bam jasuda. Ki ilut hadu ki breu ong melabit. Mi i kat kata ka jing kamay. Mi i kat kata ka jing yo. Hari nga kwa banong pi. Ki ba bot yo utrai hak apartheid sa ong mai babet. Hari hak mat jong belai te ublay diang hon ki. Amen. Perkat hang ni Gideon ong meta biet na lai po ar hajar sa stang lai spa. But mano ba penkot day try. Kabanang kong da kaktin kabaar da ka lapan kot. Nang ta yakini ki lai spa wang le kumne manta yakini ki lai spa namar hang ni Gideon kadon ka por nga ong fi mano bam ting la jia kom ta. Tu try uang ada khot bakendai la fi pulih hang tu uang keme man met. Klik sengap ya ke ai baki keren. Kita ki brio. Hak ta dara jong ki Midian. Te abo Gideon ula lek. Syakata bat ula yo sngow ya ke ai ba kila ya keren. De khot bakat ar ka omne ki Midian bat ki Amalek bat ki khon mingi kila ya thia ter la ter. Hak them ka jingken kum ki pulet. Bat ki ut jong ki omla nyosho belen kum usiap harut duriau. Te ondau Gideon ulawan hakmi ladon ubri ubayatho ya kacing pos niu ha ulok bat ula ong. Hakmi ngala pos niu kacing pos niu kumne we ukpu barli utelun sya upat ya pom Midian bat ula poi hakaway ke ying jan bat ula pakho ya ka hadu bakalah ngat bat ula penkelon kongpong ya ka bat kata ke ying jan ka jot no thiau nang tao saong ulok jong u te ula ya thu bat ula ong kani kamlong hanre tang ka white lam u Gideon u khon u Joash u rangba Israel hakakti jong u blay ula aino ya ki Midian bat ya upat ya pom paro Pilengo hang ni kini ki Midian ki perkhat baik bagi khon Israel kinwan ya le da ka white lam de kata filak ban underline nang topik kajing perkhat jong ki ko ma kani kamlong ro hanre tang ka white lam u Gideon u khon u Joash kini ki Midian ki perkhat baik ki khon Israel kinwan ya le thma da ka white lam barka white lam jong u Gideon ki ai ka nam na mau dong ya lam u de u Gideon ki ai ka nam but hang ta ngawang fi ka Bible ka batay bo Gideon habo yo sngow ya kata am u ay ngo yo blay namar kata ka ay ka bo la yo sngow but u blay u ong yo Gideon panya benta ya kini ki laispa sya ki laiken hon panya benta ya kini ki laispa sya ki laiken hon but ula panya benta badawong but ula panya benta laiken hon ya kita ki laispa ki rangba but ula penbat ki turoy hakekti jong ki baro but ki kra sudah bat ki jing tebe de hapo kata ka kra ula ong ruaki to kmi hanga batule kumjo de khot ka bakhat nyo ula ong
ru haki tu kemi hanga betul le kumjuk. Lek cakap thema dai balik kai. Ada ke kebenan kong do dawai turoi hagakti ka kra sudah bat ka jing tebe de hapo kita ki kra. Lightly ke ka ba ublei u ai hang ne. Bat kini ki lightly jura hakapor bayale thema. Dan sum dan wajlam dan stie aku tak kapor. Kadele thema kadi kata lightly ke badan kame sum nganong ifi badan kam do wajlam bat ka stie. Hari hang ni bro lai dan don man dagi ai turoi kra badayu cing tebe touch wong tin pareng. Don tang kita lai la pia yaki heki lai kan hon ong lek kra kamut ayu nginya pe ya ka kra kamut ayu ala pi pai bat nga na ka ar koren sau nyo han ringi don kani ka jingkan show haki kyu kendo ba ka jing krau tam kata ka bor kan long na ublay bat om nangi kamut ayu kani ka kra kani ka kra kadi ka jingkan show kaba krau tam kata ka bor kan long na ublay kamut ka jingkan show jong ka bor ka jong ublay kra ka tau ya ka bor ka jong ublay yang ni o men ra yang ni ka kra thali kaban peni ya ka bor jonga lakan show ka ei bala kan show kata ka kra ka batli ka ba Gideon u ai sa kita ki lais pangot ka Bible ka ong ba unbu ya kata ka jing tebe hapo jong kata ka kra baita iksai in me ngarung alaman ong ipi na ngim don yung mansim bakot ka jing shai jongi ka nomla ay ka ban shai amen bar kata ka mansim bakot ka badon hapo jongi kawan ra ya ka jing shai haraya kata ka jing shai ni haban sung thok ni don ban yat ha kata ka jing kan show jong ka bor ka jong blay amen dai show da ka bor la de da ka bor jong blay ban la ong ya u ba unle ya kata But pin lapro ya kane bu Jisu hikai ya kata gospel Matthias udah keren shai wong pi long ga jing shai jongka perthai hek long ga san da khat ba khat saw do khat riu namar balai wong han roi kan ne ga jing shai ga jong pi kan mau ba pin buri ya la de ha ublai uta uba shong ha ka jaka ka beri jong uba don bor tam ka Bible ka keren yang kata nak sam khandai phuwei kan mau ha tang ngikwa i ka jing pen slek ngikwa bangin long ka jing shai hare barobor penrit ya la de ha ka kra la ne ha ka bor ka jong ublai amen manong om mga atrai dai mame kata ka dei ka banta nang tala ai keturoi ka dei artli ki hak kadon bontli ki turoi hak Israel finda sutho balapan bana hari kani ka turoi ba Gideon unra ba unput ka dei ka turoi ba pen bana ya ka jing job pen bana ya ka jing job kamu la ai lupa ya ki yakini ki kamu mon kan dei pida ka bor jong blai chu perkat ma pi dei like spa pinle le yung ra ti kra ha perkat pi se blai upa amang ne nganong ifi menu ro penting yang baik ya kene bentar demian ke Bible ke ong haba kini kilayat hia baru Gideon udah ong ya kene bentar pe bahado khat bakhat nyo ula ong ro haki tu kmi ha nga batule kumju wong komno tu kmi ha nga batle komno kebomot wat le tam wat le duna kumbangangan le mapiro disuruh ongom tam uhikai kata nam dei kata ngau fi wat le tam wat le duna kai ka ong tin jom le kata Gideon wong ikini wai training ikini tangan ikan tin wong ngala ay mesya kani menra ngatip men le yu mlele le pat ya kai ka bangangan le kan mau ba ki bahayeng ke jongi Lara ki pet yang abad dia pi
Gila ki yo I bang utrai udah nak jingem jongiem kawai ka singi kiru kinyale ya ka ju ka bangam mo pingile. Amen. Hare lada ngim not banong le kumbale mga. Wat le pada ya lap ramo. Wat pale iu. Namar hang neu Gideon pa udah ong hang neu ong. Ula ong haki to kmi hanga bat to le kumju. Pindu ban ong ikon ro le kumju kumbang ngangale. Pipet mobile ar kantajis ngi konin pekat no. Pinuat ban ong ya kata kumbo ong Gideon ni kini kilai spa. Kini ngam kentien kini ke besok mo. Te kumju ro ngakwa ban ong pi. Habang isyakriyo blay am ngidi man sutu ban ong ablay mila ong am gin le ya kata kini kilai spa ong ngastunat bu Gideon ong pet yanga. Batul le kumju ngakwa ban ong fi kemi kpa penlong nuksai la dia khmat ki kon. Amen. Baki pi ki rang ba penlong nuksai la dia baki wei ki samla ki pet ya fi ong ngikwa long ko maki kai ngini buat. Amen. Bat ka Bible ka ong kanini ka por ba kita ki Midian ki dang yok thialot baro. Bat haba ki le poi hakata ka kap utau pait ba. Baru ong le kumba le mga kumta tu le mapi haba ngaput katuroi mga bat kiba bat nga tu piru pinyaput kituroi saudong yau tau pait ba baro batuong na kabantau terai bat na kabantau Gideon ula pa ban ong iki ong okay gila sutu ada kata ke Bible ka ong kumta ula yalam ya kita bat lasdang kata ka jingap mit ke ba hada khot bakat kendai haba ula yalam ya ki ketin ke jomblai ka ong tiki kun huan phat bi kamdai ka besok ki bat ya kata ka turoi ha ka ti ka jongki ya kata ka ding ha ka ti ka mon jongki bat to kra ha ka ti ka diang ka jongki ki bat ki ele namar bale ki bobe ya kata ka ding hang tu hapo namar lada ka syai am baro la yo I hapon buri bat om tang bat buri hap ai lat ba ka oksigen kan rong namar ka ding em ladam don oksigen kan lip hap ai lat ya kata hap ya jai na perkat pi kamdai ka kam masuk tapi ban let kai ngile ka ni kan ma ba ha ka jingat em ka wei ka ka jingale ka dai ha ka jing perkat jong tau breu bangai dai namar kata wan am syakriyo blai da ini syakriyo blai da ka jingat amen jong ka jing si sha jong ka tin jong blai ong la ong le bai la shu abet la no Gideon nun le la yalam da pe li kra thali dan tang jing tebe baturoi par fitet belai yu kan ma ba u belai sngap bahai nga ki atiar ki jong ga jing ele thma jong u belai em kim dei ki atiar ba penjau snam hanrei ki dei ki ikhtiar pat ki badon bor amen namar ki kan ma ba ki ong kan di te ka dei be ka white lam jong Gideon han breki kham la ma song tho kupu barli kham tho ya ka white lam tho ya ka ktien bo la yo na utrai amen ki su tho bakla ya ka ka white har ki klet bo Gideon ula yo ya ka ktien na blai de ka tau Gideon kong u bet bat ka Bible ka ong haba poi hang ta khot bar pho bat kita ki kunhun kilaya put ya ka turoi bat kilaya pen pajro ya ka kra bat kilaya bat ya ka jing tbe ha ka ti ka diang jongki bat ya ka turoi ha ka ti ka mon jongki ban put daki bat kilaya perta ka white lam utrai bat ka jong u Gideon kilaya yang de wei baro ha ka jaka baro saudong utau paj ba te utau paj ya pom baro lam mare bat kilaya kenha bat kilaya pet yap yaki bat kilaya put ya kita ki laispa ki turoi bat utrai ulapan pai ya ka white lam uwe baro persya ya la ulok bat persya yu pat ya pom baro te utau pat ya pom ula pet yap hadu bet seta syapang sera hadu kaput abel mehola hajan tobat jayu ne balaput stunat bang ne tikile emno ne kle sum para maki la kulmar ta kle penyap para maki yang tu. Bat perkat begini pada bat kaput, bat karwai kembali job tu bi. Perkat tu bi, bat katbe kaput karwai kecik subang terai mo. Ha? Damit. Kulmar pajba. Ngong vi nung shuan am kulmar. Ngong vi syakriyo blai am bau soitan un kulmar kecik em jong pi. Amen. Namar belai
put penbena ya ro ya utrai. Amen. Pidai ban kan ma gue ipui nangi don la jong katurai kata di sentur jongi. Bangin penbena ya utrai. Mat ngidon ya ka jing syai jong ka gospel kan. Amen. Laka ketiga mon ka don katurai ketiga diang don ka jing syai. Berkata ka di ban don ha ka jing em jongi pait nong syun la klumar. La ayu la kulmar. Hado baki daya peniap paramaki bat ka pet ngan ong ifi. Bat ugidian bitep ula pa ya kita ki way. Ban lai be ya ki bat lalap yo hadkhat ba arpusan yo orep arngot ki si median u arep bat usep bat kile peniap yu orep how mau siang orep bat yu usep bala peniap ha ka jaka kem umso usep la peniap ya ki bat lawan ra ya kata ka kle. I know you blay finyo iya ka kamba. I know you try banga puli yang ni. Bau blay kam le kamba da ka white lam. Kan mau bet. Ka jinge le jongi dai ka do e ka snam. Kam dai yang i ban le adun penjau snam ki breo. Hang ni klam penjau snam. Kini ki kon Israel ki klam penjau she drop snam. Handa ki job ya ka tama. Amen. Kata ka dai ki pala banga puli hang ni. Kani ka tama nganong ipi. Ka peni kani ka way. Baka tama ngam la ban yele dala dia. Lam daw try u yele dam ta jonga. Teng ngadon ha ka jaka ka bakular. Hari ngadon ha ka jing e. Nomor ublay u kwa ban penbet yanga. Badu kwa baka jinget jonga kan dai tang ha u. Dai nama kata u chet ya kita ki lais pangon ki banget ya kata ko parbadi kim dan kaman perkhat ya ka way pat ka benta. Bat ka Bible ka batay ka kamba ka jong try ka jia. Hakata ka sngi la penlim ya kita ki arngot ki sim u orep bat usip ken balai krai kli ya ki kini ki bala penjenjar la nyosnem ki kut no tang hakata jing put turoi ken namala put ya ta turoi jong ka jing job ya phi ong pastor ngadon haka jing kular ngadon ka jing e hakane ka sngi put ya ka turoi jong ka jing job ka jong turoi ken put ya ka turoi jong ka jing job ka jong turoi ken Maksud tu hak jeng em ke jong pi don ne em kata ka kra ka bakran ya ka bor ka jong blai pi don ne em kata ka jing shai ka ba thau yo men sim jong blai ba pi long ka jing shai ba pi pen me pi don ne em